ki nongkitkam ka Raid Lanwar Mawsaw Umsohbar, kiba kynthup ïa u Sirdar Manason Doloi, lem bad ki nongkitkam ka Raid, kiba kynthup ïa u Bah Planstar Mawblei, u Slender Lyngdoh bad u Bisco Syngkli, ki la wan shakhmat ban pynshai paidbah halor ka jingkren u Syiem jong ka Hima Nongspung, u Patrick Syiemiong, ha kawei na ki kot khubor ha ka 6 tarik u bnai June 2019 bad ha ka 8 tarik u June 2019. Kumjuh ruh halor ka jingkren u Sekretari ka Hima Nongspung, u Bah Michael Warjri. Ka jingpynshai na ka ophis jong ka Raid Lanwar Mawsaw Umsohbar lyngba ki ophis bearer jong ka Raid, halor ka jingthad kot khubor jong u Patrick Syiemiong ha u Mawphor ha ka 6 tarik u June 2019, 8 tarik u June 2019, bad ka jingkren u Sekretari u Michael Warjri, Sekretari Hima Nongspung, ha ka YouTube. Kaba nyngkong, ka jingkynnoh ba u Sirdar jong ka Raid, u Shri Manason Doloi, ba u shu kam Sirdar be-aiñ bad u khwan burom kam long kaba shisha, namar ïa u la jied da ka dorbar jong ka Raid ha ka 2 tarik u bnai Bsaw 2013, bad la jied biang ha ka dorbar ba la long ha ka 28 tarik u bnai Bsaw 2015, katkum ka riti ka dustur jong ka Raid Lanwar Mawsaw Umsohbar, ki Ri Bhoi Ri Dkhar Nongspung Syiemship, bad ka jingsynshar khadar u Khasi Khara. Wat la u Syiem Patrick Syiemiong u la kyntait ban ai sanad treikam, ka dorbar ka kheiñ ba u Syiem u la ïuhruit ïa ka riti ki dustur jong ka Raid, ka Hima Nongspung bad u Khasi Khara, kum ba la pynskhem da ka Appointment of Chief and Headman Act 1959, Section 9, Subsection Clause bad ka Subsection 3. Kumta ka Raid ka la ai ha u ïa ka bor synshar kumba dei ban long hapoh ka Raid ne shnong kaba u dang long haduh mynta. Ka jingpynbna jong u Patrick Syiemiong ba ka War Mawsaw Umsohbar Raidland kam don ka jingdei ka jingbakla ban tap eit ñiew ïa kitei ki jingdon kti jong u bad u Bah Michael Warjri halor kitei ki kam huri hura, ai NOC bad kiwei, kumba la paw ha ki lad pathai khubor. Ka Raid War Mawsaw Umsohbar ka la don haduh hyndai hynthai katkum ka history, katkum ka rai dorbar jong kiba bun ki syiem, katkum ki kot ki sla kiba biang ba la ithuh da ka aiñ, ha ryngkat ki riti ki dustur, ki khun ki hajar Hima Nongspung, War Mawsaw Umsohbar, Ri Bhoi Ri Dkhar. Kaba lai, halor ka jingkynnoh ba u Sirdar jong ngi u la pynkulmar shnong, pynkulmar hima, ka Raid ka pynsngew ba um pat pynkulmar ei ei haduh mynta. Bad baroh ki briew jong ka Raid ki dang synñia ha u. Pynban ha ka jinglap jong ka Raid lyngba ki lad pathai khubor bad ki jingshisha ba ngi la ïoh lum ba dei pynban u Patrick Syiemiong bad u Bah Michael Warjri kiba pynkulmar shnong pynkulmar hima ban die tad ïa ka Raid ka hima bad ka ri jong ngi. Ka ophis jong ka Raid ka kyntu ïa ka khadisi bad ki bor jong ka aiñ ban tohkit bad pynshitom ïa kine ki jait briew kum u Patrick Syiemiong, Michael Warjri bad kiwei kiba leh ïa ki kam be-aiñ kiba kum kine. Ka ophis jong ka Raid ka ai khublei ïa u Bah Nolan Lyngdoh, u Executive Member, bad baroh ki seng bhalang kiba don ha Nongspung ba ki la wan shakhmat ban kren ïa ki jingshisha katkum ba la mih ha ki lad pathai khubor ha ka 7 tarik u bnai ba 6 2019. Ka Raid ka sngewdap jingkyrmen bad ki shnong ki raid baroh ka Hima Nongspung ba kin ïai roi bad ïai sah haba ngi ïa ïeng ban pynïeng rasong ïa ka hok ka sap, ka riti ka dustur bad kynsai ba la buh u ñi u kong naduh hyndai hynthai. Ka ophis jong ka Raid War Mawsaw Umsohbar ka kyntu ïa ki san lyngdoh kiba long kum ki san tylli ki paia ba skhem jong ka Hima Nongspung ba kin mih shakhmat ban kyrshan triang ïa ka Hima Nongspung ha ka nongrim jong ka jingshisha hapdeng kane ka saw ka sian. Im slem ka Raid War Mawsaw Umsohbar, ka Hima Nongspung bad ka ri ka jaitbynriew Khasi Khara. Katkum ba la ïa pynsngew, katkum na ka liang ka office. Hadien ba na ka liang ka jong ka Raid, Dorbar Raid, ka la dep jied ïa nga. Bad haba ngi la apply ïa ka sennett kumba ju dei ban ai na ka liang ka jong ka Hima Nongspung, u Syiem u khlem ai, u shu kyntait khlem ki daw kiba biang. Te namar kata ka na ka liang jong ka dorbar, ngam treh ban shim ïa ka kam sordar khlem sennett. Te kumta ka dorbar ha u snem 2015 kumba la pule mynne, ba ka la jied biang ïa nga, bad ka ong phi hap ban trei lada sennett ne khlem sennett. Bad kumta na ka liang jong ka Raid, na ka liang ka dorbar jong ka Raid, ka la ong ba wat lada u Syiem um ithuh, hynrei ma ngi ngi ithuh. Bad phi trei katkum ki riti ki dustur, ki kyndon treikam jong ka Raid kaba la don naduh myntai mynthai. Bad haba ka ong kumta, na ka liang jong ka Hima, hadien ba ki la tip ba ngan continue ïa ka kam katkum ka jingthah jong ka dorbar, ka jingai bor jong ka dorbar, na ka liang jong ka Hima, u Michael bad u Bah u Syiem ki la ai ruh da ka FIR hapoh, ha ki bor jong ka aiñ, kumba hapoh police station, ba ngam lah shuh ban continue ïa kane ka kam. Te kumta na ka liang ka Raid ka la ai la ka jong ka sennett. Kaba ïa ka sennett kaba ka Raid ka la ai, la ithuh da ka aiñ. Bad naduh kata ka por ym shym lah shuh ban kem ïa nga, bad ngan nang continue haduh mynta ban trei katkum ki riti ki dustur kiba don naduh hyndai hynthai hapoh ka Raid, hapoh ka Hima Nongspung bad ka ri ka jaitbynriew Khasi Khara. Bad ha katei ka sennett kaba nga la ïoh, ki la kdew shai ba ki bor jong u Syiem bad ki bor jong ki myntri kin ym lah ban tuklar hapoh katei ka jaka ka jong ngi. Namar ka jingtuklar jong ki bad ka jingkyntait jong ki ban ai ïa katei ka sennett ka long kumba pynkheiñ ïa katei ka Appointment of Chief and Headman Act 1959. Kumto kumba ngi la pule ryngkat bad ki clause, ki section kiba la pynshai na ka liang jong ka office. Te haduh mynta nga trei katba ka favour ka Raid bad katkum kitei ki kyndon aiñ kiba ka Raid ka la ai lyngba ka sennett kaba ka Raid hi ka la ai. Te phi lah ban ïathuh khyndiat, kumba phi ong kata ka sennett, te nangno phi ïoh bad mano ba appoint kam pat shai ba phi lah ban ïathuh khyndiat? Ka kumba ka la ong mynne, ka sennett hi ka long ba ka ai hi ka dorbar. Ka ai hi ka dorbar, te haba ka ai ka dorbar, namar tang ban ai ka dorbar kam lah ban ithuh. Ngi hap ban leit sha court. Ngi la leit ha magistrate. Bad na ka liang ki magistrate, katkum ki riti dustur, ki la ai ïa ka sennett ba biang. Kane ka don ki sennett ne. Bad ngi don ki sennett ba biang, bad naduh kata ka por kim shym lah shuh ban phah kem. Namar ba ka long katkum ki riti dustur. Te na ka liang ka aiñ ki ithuh ïa kane ka Raid ka jong ngi. Namar ngi don ruh ki wad ki sla ba biang. Te haba ïadei bad ka District Council pat ka don em ki jingithuh ïa phi kum u sirdar lane? Ka District Council. Ka District Council, naduh ba ngi ïoh ïa la pynkylla ïa kane ka Raid mynshuwa, nga kwah ban ïathuh khyndiat shaphang ka history jong kane ka Raid. Ha ki por kiba mynshuwa ïa kane ka hima ka jong ngi, ïa ka Ri Bhoi Ri Dkhar, la synshar da ki Basan. Bad hadien jong ka jingïap jong u Basan uba khatduh, la synshar da u Bah Roli, to u Roli u Syiem na Nongspung. Bad une u Roli u synshar tang shipor. Bad la wan pat da u Syiem Bhoi Phanblang. Bad na u Phanblang la wan sa u Sentu Sing Syiem. Bad na u Sentu Sing Syiem la wan sa u Pyrba. Bad na u Pyrba la wan sa u Syiem Shyiap. Ryngkat bad u Rotan u Syiem Khynnah ha kata ka por. Bad ba khadduh u Syiem Bhoi u dei u Syiem Jamet. Bad kine ki Syiem Bhoi baroh ïa katei ka raid kim pynïaid marwei. Ki don ki kot ki sla kiba shisha ba ki la pynïaid lang ryngkat bad ki heh ki sang jong katei ka hima, jong katei ka raid ka jong ngi. Bad kata ruh wat hapoh District Council ruh ki don ki record kiba don hapoh District Council ba ki la pynïaid lang ïa kane ka raid ka jong ngi, ïa kane ka raid ha kata ka por kum ka Raid Syiem. Te hadien kata u wan biang u Syiem Francis, u Syiem Manongspu. Bad une ruh u bud ïa ki riti dustur. U namar ba u synshar Manongspu u la ai ïa ka bor synshar ïa ka raid. Bad ïa uta uba u la ai ka bor ba ithuh kum u basam. Bad ïa uta u ai kyrteng u agent jong ka hima. Ka mut u long kum u Syiem Khynnah uba trei ki kam ki jam ha katei ka dong Ri Bhoi Ri Dkhar. Bad kata ka jia ha u snem 1988. Te hadien kata u la ïap u Syiem German. Bad naduh ba ïap u Syiem German ïa ka hima Nongspung, ngim shym ïoh shuh ki syiem kiba permanent kiba neh. Ngi ïoh syiem tang shipor shipor. Bad ïa ki kot ki sla bad ïa ka bor kaba khlieh duh jong ka hima Nongspung la bat pynban da u Bah Michael. Bad haduh mynta katkum ka jingtip jong ngi kaba mut ba ki kot ki sla ki don ha u Bah Michael. Bad u dang bat bor u Bah Michael hi ïa ka hima Nongspung. Bad mynta ngi ïoh ïa u Patrick. Bad ïa u Patrick ruh ngi ka raid namar ba u mut, ka jingmut jong u Syiem Patrick ka long ban knieh noh ïa kane ka bor synshar kaba la ai. Hynrei ha u snem 2003, u Bah Chingsong, u Syiem, acting Syiem, ryngkat bad u Bah Michael, ki la ai ha ngi kot ki sla kiba biang bad kiba la ithuh da ka aiñ. Bad ha u 2012, haba u Syiem Peter u la ai ka NOC pyrshah ïa ka Assam, na ka liang jong ka raid ki la leit shapoh District Council. Bad ka District Council ka la weng noh ïa u Syiem Peter halor kata kaei kaba ma ngi ki trai jong ka ri ka raid ngi la dep complain pyrshah ïa u Peter. Te ha kajuh ka por mynta ruh na ka liang une u Syiem Patrick u mut ban knieh ïa ka bor synshar jong ka raid. Bad ba ka raid hi kan ym shah da lei lei ruh em. Namar ba ngi biang ki kot ki sla kum ki riti ki dustur. Te wat la ka District Council officially kam pat ithuh. Hynrei katba ki kot ki sla kiba la issue hi da ka District Council kaba ngi lap naduh mynshuwa ki don ka kyrteng ba ïa kane ka raid la pynïaid ryngkat bad ki heh ki sang. Bad kane ka raid jong ngi mynta ka long ka raid kaba pura, wat la ka District Council kam pat ithuh. Bad ngi la buh ruh ïa ka appeal ha kato ka 20 tarik la ngi bakla ba ngi la leit shapoh Press Club ruh kajuh ka sngi. Ngi la buh ïa ka appeal hapoh ka District Council ban pynkhlaiñ ïa ka bor synshar u Khasi, ka dei ban ithuh noh ïa kane ka raid ka jong ngi. Namar ba u Syiem bad Bah Michael ki wan leh donbor halor ka bor synshar kaba la don naduh mynta mynta. Kata ka dei kaei kaba ngi na ka liang jong ka raid ngi sngew bad ngi leh ruh nangne shakhmat. Ha ki por kiba naduh ki por mynshuwa, ïa ki bor synshar na dong sha dong, ka revenue ka mut ka bai mysur ruh la ai bor hi ha kane ka raid ba kan shim ïa ka bai mysur. Bad 40% ngi ai sha u Syiem, 60% pat de ngi buh ïa kata ka pisa ban pynïaid ïa ki kam hima sima, ïa ki kam raid ha katei ka dong ka thaiñ jong ngi. Kata ka dei kaba la don naduh mynshuwa bad haduh mynta ruh ka don. Ka dei u Syiem Patrick u la kyntait ïa kata. Bad ka jingkyntait jong u ka dei ka jingdonong hi ïa ka raid, bad ka jingdonong hi ïa ka hima ka mut ka long. Hynrei ka raid hi ka mut ka ïeng beit ha la ka jong ka nongrim kumba ka long haduh mynta. Ïa kata ka shong ka jingkynnoh jong Bah Michael, hynrei na ka liang jong ngi kam don kano kano ka nongrim. Katne ka jingleh beiñ jong Bah Michael, ka jingleh kulmar jong Bah Michael, ka jingdie jong u ïa kitei ki jaka, ka jingai NOC jong u sha ka Assam, ka jingpynkylla jong u ïa kitei ki skul, ka jingpynkylla property jong u ïa ki property jong ka hima kum ka private property. Na ka liang jong ngi ka raid ngim khlem ong ei ei ruh em. Bad ha ka jingshisha ka jingsah slem jong u ha katei ka jaka ruh ka dei ba kito ki briew shato kiba dei ki khun ki raiot jong ka hima Nongspung ki dkhar, ki burom ïa ngi ka raid, ki sheptieng ïa ki briew jong ngi ka raid. Bad dei namar kata ka daw ba kim leh ei ei. Bad na ka liang jong ngi ka raid ngim don kti ei ei ha kane ka jingjia ka jong Bah Michael. Ka dei pynban dei ka jingsngewsih jong kito ki briew. Na ka daw ba Bah Michael u shim pisa na kiba bun kine ki briew ba u buh ïa ka gate ruh ha liang ka ïing ka jong u. Bad ïa kane ngam donkam ban pynshisha. Namar kito kiba leit, wat kito ki officer kiba leit, kito ki zonal officer bad kito ki sector officer kiba leit ha kato ka por election, ki da ïohi tyngkreiñ ïa ka gate ba don ha Jani Lawmkhiat. Bad ki ruh ki shah khang gate kumjuh. Kata ka dei kaba shisha. Te kato ka gate ruh ka la khyllem noh ha kato ka sngi. Ka dei tang ka jingsngewsih jong kito ki briew. Kata ka dei kaei kaba na ka liang jong ngi, ngim tip, ngi da sngewkyndit haba ngi tip namar ba Bah Michael u long katba long ruh u dei u para doh para snam. Ngim don kata ka mynsiem kaba ngi pyrkhat ba ngin leh pyrshah ïa u. Bad sa kawei ruh na ka liang jong ngi, wat la u don ka jingleh tam ba leh marwei, hynrei na ka liang jong ka raid kam ju ong ei ei ïa u Bah Michael, namar dei u Bah Michael hi uba la ai ki kot ki sla bad uba pynskhem ïa kane ka raid jong ngi. Ha ka liang kata, na ka liang jong ngi ka raid, ngi la sngewnguh ïa u Bah Michael. Bad ym dei tang ba ngi sngewnguh, hynrei ha ka jingshisha ngi la leh bha shibun ïa u. Te hynrei ma u pat u sngewthuh te ngi leh kumno. Shu long ba na ka liang jong ngi, namar ngi ngim dei kiba trei marwei. Kumba u Bah Michael lane u Syiem ki la leh, kumba la paw ha ki lad pathai khubor. Ma nga nga dei uba la thung la ka raid bad kaba shu trei volunteer, kaba ym don kano kano ka authority kaba nga lah ban leh shabar jong u pud u sam uba ka raid ka la ai bor ïa nga. Bad ba ka executive committee ka khlem pat rai. Hynrei na ka liang ka jong ngi, ngi la ïa pyrkhat bad ngin sa pynlong noh ïa ka dorbar jong ka raid emergency hapoh kine ki sngi. Bad hadien ba ngi la pynlong ïa ka dorbar kaba ngi la sngewthuh shai ba katu ka jingong jong kitu ki seng bhalang nangtei, ka District Council ka dei ban leh noh kloi ïa katu, khnang ban wanrah ïa kata ka shongsuk shongsaiñ, ïa kita ka jingjait beit ïa ryntih ha ka riti ka dustur bad ha ka synshar khadar, khnang ba ka Hima Nongspung kan ym jot. Namar da kan ïai continue kumne kham slem, ka Hima Nongspung kan jot. Bad ba ïa u Syiem Patrick la dei ban weng noh shisyndon. Bad ym dei tang ban weng ïa u Syiem Patrick, bad ba ïa u Michael ruh la dei ban weng ïa kata ka sonnat treikam ka jong u Bah Michael kaba u la synshar na u baroh shi katta. Bad ïa kata ruh ka District Council ka dei ban peit bniah, ba ka dei ban wad bniah ïa kata. Namar kumba long hi u Bah Michael ha khmat jong ngi, um lah ban len ki riew rangbah kiba la long shuwa jong nga ruh bad kiba mynta ruh, ba u Bah Michael u claim ba u la ïoh ïa kata ka sonnat kaba u long u secretary jong ka hima shi jingim. Bad ba ki kot ki sla ruh ki don mynta bad Bah Michael. Kane ka dei kaban pynjot ïa ka hima ka jong ngi. Te ha kaba kut na ka liang jong ngi hi kaba ngi kwah ki riew rangbah, kaba ngi la ïakren, ngi la kwah shisha ba ïa une u Syiem dei ban weng noh namar ba u ai mon ïa u Bah Michael. Bad ha kajuh ka por ïa u Bah Michael ruh ba u don kum katei ka sonnat, ka long pyrshah ïa ka democracy bad ïa ka synshar paidbah. Kam dei ban don, bad na ka liang ka District Council ka dei ban peit ïa kane, bad na ka liang jong ngi ka raid ngi leit rah ïa ki kot ki sla kiba biang, ki sakhi satar kiba biang ha ka District Council shuwa ban poi katei ka jingbishar, hadien ba ngi la pynlong ïa ka dorbar. Te na ka liang jong ngi ngin pynlong shuwa ïa ka dorbar, ngin ïoh shuwa ïa ka support ka jong paidbah, ïa ka rai ka jong paidbah. Te kaei kaba u paidbah u rai, ngi shim ba kata ka dei kaba biang. Bad ha ka jingpyrkhat jong ngi ki rangbah ba kumba ngi ïoh ïa ki Syiem Bhoi naduh u Phanblang haduh u Jormen kumba nga la ïathuh mynne, kam don kano kano ka jingkulmar. Te mynta ruh ngi kwah ba u Syiem u dei ban long beit na Bhoi, u dei ban long beit uba na ka War Mynsaw Umsohbar, u dei beit ban long u Syiem ba na poh ka raid ka hima ka jong ngi. Mynne nga ïohsngew ba phi ka mih ka kyntien ba ong Syiem Bhoi Syiem Dkhar. Hato katei ka dei ka hima jong ka Syiem, ka dei kata ka kyrteng jong ka hima kaba tynrai ne kumno ne ba la? Kata ka long ka dei ka jingkren jong ki Syiem. Hadien ba kane ka hima ka jong ngi ka la long ar bynta. Te mynshuwa ka hima ka jong ngi ka long kawei keiñ. Te haba ka long kawei, te hadien ba ngi la long ar bynta. Namar kata ka daw, katei ka bynta kaba don sha East Khasi Hills, sha Sohiong, ka dei ka bynta kaba kham heh. Bad ïa kane ka jaka jong ngi pat naduh mynshuwa ki ong beit kata ka Ri Bhoi Ri Dkhar, ka Hima Nongspung Ri Bhoi Ri Dkhar. Kata ka dei kaba la ong naduh mynta mynta. Ha ka jingshisha ka dei ka jaka jong ngi la synshar da ki Basan kumba nga ong ïa phi. Bad ïa kane ka jingpynkylla sha u Sirdar, la pynkylla ïa ka ha u snem 2003. Bad kane ka dei ka rai jong ka dorbar Hima Nongspung kaba la long ha War Mynsaw, ha ryngkat bad kitei ki lyngdoh ki longsang jong ka hima. Te na ka liang jong ngi ruh ha katei ka por ngi nang ïakynduh bad la nga dei u Sordar jong ka War Mynsaw te. Ngam da tip bha haduh katno kata ka kyrteng Sirdar. Te hynrei mynta nga sngewthuh ba sirdar hi ka mut ka thew ïa ka ilaka lane ka thew ruh ïa ka bynta kaba long kum u kynja syiem raij lane u sirdar jong ka raij. Ki don ki jaka kum mynshuwa kum ka history hi ka ong kum u Liar Sirdar. U Liar Sirdar u dei u syiem. Hynrei u dei u sirdar jong ka Joint Company, ka thung ka Joint Company. Bad u peit ïa ki bynta jong ka Hima Nongkhlaw, ka Hima Nongspung, ka Hima Mawriaw bad ka Hima Rambrai ha kane ka por katkum ka ki kok-sla kiba ngi ïohi bad ka history. Te kam shym long kumta. Ngi hi ngi shim ba u sirdar hi te ka mut ym dei ba ngi long shabar jong ka Hima Nongspung, hynrei ngi long hapoh ka Hima Nongspung, uba synshar lang bad u syiem jong ka Hima Nongspung. Te ka dei kaba ngi shim haduh mynta. Te phi kum u sirdar, kum nongpeit nongkhmih jong kata ka raid, hato phi shem phi lap ne em ba ka Assam kan dur put sha ki ka hima jong phi? Ka Assam ka khlem kan dur put katkum kaei kaba ngi la lap lang bad ki kok-sla. Hynrei ka jingduh jong ngi ïa u pud u sam ka dei ka jingbakla ka jong ki syiem ki jong ngi, ki nongsynshar ki jong ngi naduh myndai mynthai. Lyngba ki agreement kum u Kuarsing, haba ki la agreement 99 snem kum kato ka Burdwan Reserve Forest, ha kaba kata ka agreement jong ki, wat la ki don bad ngi mynta, ki long 99 snem. Nangta kum kato ka bagan kaba ki ong mynta ka West Asia, kato ka dei ka jaka ha kaba u syiem u la shu kylliang bad uwei u kulai bad u sahep. Te u ai ha uto u sahep Kirmil ïa kato ka West Asia baroh kawei. Te haduh mynta ngi duh. Te tang namar kita ki daw, namar uto u nongrep Frasha pat u phreng, ba rep Frasha u wanrah ïa kiwei pat ki jaitbynriew kum ki Adivasi, ki Kachari, kine kitai, ban wanrah ha kito ki West Asia. Bad mynta ki long ki trai shnong to. Te ngi duh ïa kito ki jaka. Te kam shym don kano kano ka jingkyntur put naduh kata ka por kaba ngi la ïoh hi, kaba ngi kynmaw ma ngi, ngi khynnah ma ngi. Ka Assam hi ka khlem kyntur put hapoh pud u sam jong ngi. Te kum kita ki jingjia, hato haduh katno ki long aiñ, hato ka hima lane ka raid kam lah ban fight ban ïoh biang kum kita? Ka ban ïaleh ïa kata ka shong ha kata ka jingkhlaiñ jong sorkar bad ka jingkhlaiñ jong ka District Council bad ryngkat bad ka jingtreikam jong ki hima ki raid. Te hynrei kumba long ma ngi, namar ba naduh kata ka por ba ki tlot, naduh ba ïap u syiem Jormen, ba ngim ïoh shuh ki syiem ba pura. Te ngim shym lah ïa ka ban claim biang ïa kita ki jaka. Namar kita ki jaka kumba ngi peit ha ka agreement ki la dep kut ka agreement jong ki. Haba ki la kut ka agreement ka mut na ka liang jong ka hima ki la dei ban claim ïa ka. Te hynrei haduh mynta na ka liang ka hima kam shym lah ban claim. Bad na ka liang ka District Council ruh shym lah ban leh ei na ka daw lehse ba ka jingtlot jong ka hima ka jong ngi. Te na ka liang ka jong ngi te ngim sngew dei ban kano ïano ïano, hynrei ka jingtlot hi jong ka synshar khadar na ka liang ka jong ngi. Kata ka dei ka jingsngew ka jong ngi. Te kat haduh mynta lada ngi kwah ban ïoh, kaba mut ngi donkam shisha ba ka sorkar kan lum kan lang ïa ki kot ki sla, ka District Council kan lum kan lang ïa ki kot ki sla, kan don la ka jong kata kaba ki khot kata ka Boundary Commission. Bad kane ka Boundary Commission hadien ba ka la peit bniah bad kan file case ïa kane pyrshah ïa ka sorkar Assam bad pyrshah ïa kita ki briew balei ba kin pynphai, kita kiba bat ïa kita ki jaka ki puta, ba kin pynphai noh sha ka hima Nongspung lane ba kin pynphai noh sha ki bynta jong ka Meghalaya. Te ïa kata la donkam hi ban leit shapoh Supreme Court. Te kata ka shong ha ka aiñ kumno ka shah ban leh. Hynrei ïa ka jingpeit jong ngi hi na ka bor jong ka raid hi bad na ka bor jong ka hima hi, lehse ka la dei kawei na kiba eh. Kata ka dei ka jingpeit. Ha ka 22 tarik ngi na ka liang jong ka raid ngi la ïa pynlum ïa ka dorbar ha kaba jan baroh khoit ki rangbah shnong na kitei ki jaka kiba don ki khun ki raiot, ki mut ki dei ki dkhar. Bad ma ngi kiba dei ki khun ki hajar jong ka hima Nongspung, jong ka raid hangtei, ngi la pynlong ïa ka dorbar. Bad haba ngi pynlong ïa katei ka dorbar, ha katei ka dorbar ngi la ïakren bad ngi la sngewthuh ba kito ki rangbah ruh hangto ngi la ong ba phim dei shuh ban ailad kum kane ka jingjia. Namar lada jia kumne, ngi ong shai kdar bad ma ki ruh ki la kut jingmut, ki Ki ong ba ngin ïaleh shitom ba kan jia kumne, ba kan ym jia kumne ngim shah shuh. Hynrei ngin ïaleh shitom la kumno kumno ruh ba nangne shakhmat kum kine kim dei shuh ban jia. Te lada don mano mano kiba leh tam, ki la kular ban ïatreilang da kaba kin pyntip sha ngi, bad ngi ruh lada donkam ngin pyntip sha ka aiñ lada jia kiba kum kine. Hynrei kam dei ban jia ba kum katei ha kaba ki riew paidbah kiba khlem tip shuh mano ki la shu wan pynjot pynpra kat katei ka jingtuh ba khraw. Hooid, ngi lah ban ong ka dei ka jingtuh jong Bah Michael, hynrei ka jingshisha ka dei hi ka jingtuh jong ngi ki hima, namar ki koh ki sla jong ngi kiba bun hi ki la ing ha katei. Kata ka dei ka jingsngew na ka liang jong ngi. Te na ka liang jong ngi ngi la pyrshang, bad na ka liang jong ngi ngi da la donkam ka mut ban khot hajir ruh ïa kitei ki rangbah ngi leh. Te hynrei ïa katei ka rai jong katei ka dorbar ngi kyrmen skhem ba kin ïa bat katkum kaba ngi la ïa rai lang ha katei ka por. Te ngim kyrmen shuh ba kan mih kano kano ka huri hura. Te kaba ar pat de, kaba wat lada ka long kumno kumno ruh, kaba ar pat kaba ngi pyrkhat na ka liang jong ngi ba ka District Council kam dei shuh ban ong sa leh sa leh lane ka state, hynrei ki dei ban leh noh ïa kane ka kam ban pynbeit noh ïa u pud ha ka rukom kaba beit, khnang ba kan ym don kano kano ka huri hura. Kata ka dei kaba ngi pyrkhat. Bad kaba lai, kata ka long ngi kyrpad ïa kaba khraw ba tri jong ka Hima Nongsapung bad ïa kiwei ruh ki syiem lehse kiban wan ba kin ïa rum ïa ki riti synshar kiba la don naduh mynshuwa bad ïa ki kot ki sla kiba ngi la ïoh naduh mynshuwa, ba kim dei ban leh marwei ïa ka kam hima, ïa ka kam sima, hynrei ki dei ban pynïaid lang da ka jingsngewthuh lang. Bad ngi kyrmen skhem ba da ka jingïatreilang ka bun u pud u sam jong ngi un long ba skhem. Kata ka dei.